Haka jingla kaya kini rong Eurocup arhajar arpeu sau playoff hapring ke Ukraine Persia ke Iceland. Haba pai shakane ke jingla kaya ke Ukraine kalala bat lim ke Iceland da arla ke wei. Badi aga gol Pynjop jong ke Ukraine la yo ban Thep haga minit ke ba prapeu sau. Baleng bangane ke jingjop ke Ukraine kala yo ban rong shaka Eurocup arhajar arpeu sau. Haga wei par ke jingla kaya hapring ke Wales Persia ke Poland. Haga ne ke jingla kaya baro artri ke ken hun ki klemla bat penki jar nadu ka kela step hadu bukut ka kendai per minit bad kum juro hadu bukut ka extra time da balai per minit bad dei hak penalty shootout ka Rijong Lewandowski ka Poland kala khur ka nam job hadin bagalala bad pelim ni ka Wales da san la sau baleng bagare jing job ka Poland kala yo ban rong sha ka Eurocup arhajar ar peu sau haga jing lai kai perlok hapdeng ka Norway Persia ka Slovakia Hagar ke jingrai kai baro artri ken hun kia khai da marshi gol. Ya ga gol jong Norway la yo ban Thep lengbau Alexander. Haga minit ka bakhat pra. Bar ya ga gol jong Slovakia la yo ban Thep. Haga minit ka ba pra pnyau lengbau Duda. Haga jingrai kai hapring ka Denmark Persia ka Faroe Island. Haga ne ke jingrai kai ka Denmark kala khur ka nam job. Hadin bagalala ban pelim ya ka Faroe Island da Arlanon. Haga jingrai kai hapring ka Colombia Persia ka Romania. Haba pai shakane ke jingle kai ka Colombia kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Romania dan laila ar haga jingle kai hapring ka Ireland Persia ka Switzerland haga ne ke jingle kai ka Switzerland kala khore ka nam job dai wela not badia ka shigol jo ka Switzerland la yo ban Thep lengba u shagiri haga minit ka ba ar peulai haga jingle kai hapring ka Rijong Sadio Mane ka Senegal Persia ka Benin Haga ne ke jingle kai ka Senegal kala khore ka nam job dai wela not badia ka shigol jo ka Senegal la yo ban Thep lengbau Sadio Mane haga minit ka basan peu khandai haga jingle kai hapring ka Uruguay Persia ka Ivory Coast kabadai ka ladu jong ka Africa Cup of Nation aba pai shakane ka jingle kai ka Ivory Coast kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Uruguay da arla ka wei badia ka gol Pynjop jong ka Ivory Coast la yo ban Thep haga minit ka ba pra peu sau Haga jingle kai hapring ka Austria Persia ka Turki haga ne ka jingle kai ka Austria kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim kupot ya ka Turki hadu enriu la ka wei bada haga ne ka jingle kai player jong ka Austria o Michael ule yo ban Thep hat trick haga jingle kai hapring ka Germany Persia ka Netherlands aba pai shak ne ka jingle kai ka Germany biang ya ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Netherlands da ar la ka wei Baria ka gol Pynjop jong ka Germany la yo ban Thep haga minit ka ba prapeusan lengbau Niklas Volkrok. Haga jingle kai hapring ka England Persia ka Belgium haga ne ka jingle kai baro artli ki ken hun kia khai da mar ar gol hadu bukut jong ka jingle kai. Baria ka gol pen khai jong ka England la yo ban Thep hashwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka ba khandai peu plus san lengbau Bellingham. Haga jingle kai hapring ka France Persia ka Chile haga ne ka jingle kai ka France kala khore ka nam adin bagalala ban pelim ya ka Chile da laila ar bari ka gol Pynjop jong ka France la yo ban Thep lengbau Giroud haga minit ka ba nyau peu ar haga jingle kai hapring ka Slovenia Persia ka Rijong Cristiano Ronaldo ka Portugal aba pai shakre ka jingle kai baro artli ken hun ki klemla ban penki jar hadu bukut ka kela step bandai haga kelamin kata haga minit ka ba nyau peu ar ka Slovenia kala yo ban Thep ya ka gol ka baningkong haga ne jingle kai lengbau Adam Nesba Serin batang hadin pra minit kata haga minit ka ba pra peu ka Slovenia kala yo biang ban Thep ka gol ka ba ar lengbau Elsnik badai la bagi ni ki ar gol ka Rijong Cristiano Ronaldo ka klemla ban sikul yang hadu bukut ka jingle kai haga ba ka Slovenia kala job da ar la not haga ne jingle kai haga wei par ka jingle kai parlok ka ba khab itanat hapring ka Spain Persia ka Brazil haga ne jingle kai ka Spain kala yo ban penki jar nengkong tang haga minit ka bakhat ar lengba ka penalty balakan jat da Rodri pada haga minit ka balai penriu ka Spain kala yo biang ban Thep ya ka gol ka ba ar lengba Dani Olmo pada adin sau minit kata haga minit ka ba sau peu ka Brazil kala yo ban Thep ya ka gol ka banengkong haga ne jingle kai lengba Rodrigo pada hadu bukut ka kala step ka Spain ka tam da ar la ka wei haga kelamit kata haga minit ka basan peu ka Brazil kala yo biang ban Thep ya gol penia khai lengbau Endrick ubdei urang ile kai ubadang khat news nem karta Henry haga minit ka ba prap nyau ka Spain kala yo biang ban Thep ya gol pentam lengbau Rodri bad hadu bukut ka khandai peu minit ka Spain ka tam da laila ar badai haga additional minit kata haga minit ka ba khandai peu plus nyau
ke Brazil ke layok biang men Thep ke gol peni khai lengba ke penalti balakan jat do Lucas badai lema ke gol hadu bukut ke jing lai kai baro art li ki ken hun ke khai ta mar lai gol hakan ke jing lai kai